Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapiye ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnam khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 route assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Ka Jela Meghalaya kumbalong lem kiwei hapok gari India haga arfun rew tarik ukala lengkot kala rakhi ya ka Republic Day ka bah nyupusan kani gejing rakhi kalong ka bah yaj bai yai renti da gejing wan yeshim benta lang ki paj ba jong jela haga ni gasi ka bakrau jong gari India lakan mau buram kerpang ya ki nong yakun lai lo jong gari India bat kum juru ya ki klawat jong ka jaj men rew kum u tirot sing u kyang nang ba bat upa togan sangma ulat ka jela u Phagu Chauhan ulai shimenta kum u kongsan ban penher ya kalama lairong jonggari India ulat ka jela ulasam ya ka khusnam u Tirot Singh Award 2024 na benta ka arts and culture sha u rising board kurkalang ka patogan and sangma award 2024 na benta ka social service sha ka Dr. Delphine Gare Momin bat ukyang nang ba award 2024 haki ka milek kai sport sha u Prangki Buang ka Ministry of Home Affairs jong ka sarkar pedeng haga singitho ding haswa bakari barok kawai kan rakhi ya ka Republic Day kala pelak ya ki kerteng jong ki riu pau khmat kari banyop diang ya ka husnam Padma Award mentau snem kalong ga ke basngutanan bat ka basngo sarong ya ka Jela Meghalaya haga ba ka kong Silbi Pasa kan yop diang ya ka husnam Padma Shri mentau snem u Menteri Sarkar ke Jela bopek ya ketenat boarding u Abu Tahir Mandal ulapan benapat ba bakala pendon ke jingkang dam ya ka lek kawan jongki kali na ke jingking dam site ha ka por ban maramot bat pendai thamai daki bearing ha ni ke jingking u MDC barim ka Nongstoin constituency u ba LG Nongse harangkat ginong bud jong u haga arpusan tarik ukelan kot kila lek ban penyeso no syaka National People's Party haga jing yalang kebalolong hanong stoin yau ba LG Nongse la pediang buram syaka party NPP daga menteri ketenat kekoit kekia kakong Amperin Lengdo harangkat ke jing yadon langru uba Hamletson Darling u state working president ke NPP uba Macmillan Bersat su president ke NPP West Khas Hills district lembat kiwei de kinong kit kam jong ke NPP MDC ka Mairang Nongklau constituency uba bat scam rentatiang hadien boloyo ban net yeslok bat kinong kersian ha keleng ka constituency ha ka arpusan tarik ukelal kot arajar arpsau ula penyeso yala dia lembat kinong kersian syaka seng NPP ha ka ba la pediang songobhaya u da state working president ka seng NPP uba Hamletson Darling ha ka jingyadon rengkat ka kertong MP jongga NPP na Shillong seat ka Dr. M. Amperin Lengdo nolor ki wei ki he nong yalam ka party hagani ka juk ka sengi ka seng kala yoru ban penskam ya ki nong kit kam ke NPP Mairang block nado ka parent body women's wing bat ka youth wing arngut ki brio ki ba lek dawa pisah ha ka kerteng jong ka Ulfa ai kila syakem ha Nagaon district jong ka Assam ki arngut ki dei ki belatip kerteng kum u Fakar Udin bat u Hussein Ali laong bakila dawa pisah do san pau lak tengka na wei u hespa u Abdul Hasim kila berngem ban siat yap ya ki khon jong u lada ai ya ka pisah ki pulit kidang pelong ke jing toket ke bawnia u presiden jong ka seng congress u Mallikarjun Kharge u laong baka seng gadang persyang kat bala ban peniateli yak ke kenhun jong ka seng India ka badan ha kaliang persya ulat ho shiti sha baro ginong yalam jong ki seng ban ya penbek ya ke jing per jingmon kani kalong hadien balami ka khubor ba menteri rangba ke Bihar u Nitish Kumar ula ban mi no na ka kenhun jong ka India bat unlek penyaso bat ka kenhun NDA shua ka election MP Lok Sabha hado arspa propusan ngut ki officer pulit ki babat ya ka kerdan inspector kila syapan kenriak kam ha West Bengal ka sarkar kalapan keriak kamru hado arspa khandai punyongut ki sub inspector
ki tolong kubor kila itu ba kampat dei kapor ban pengen rea kam ya ki nrei ka sarkar kala ya baik syakman laingut ki priu kila yok ban rungtu hapo ka hostel ki kentai ha Secunderabad ki samla pule ki basa ha PG Ladies Hostel kila penlong da kajing ya ki ban dawa ba dei ban penshitam ya ki kila ingot ki basa marjan bat ka hostel kila yok rungtu dak ba kiu na kenro bat yai lengba ka kamra sum ki khana hostel kila linyar bat hadian kata kila yo bat yo wei na pedeng jongki kila bom latiet bat IT syaki pulet kat ba arngut bat kila yo pet kratno ulat jong ka jela Kerala u Arif Muhammad Khan ula syong hapdeng surok ha nilame ban peni ya ka jing persya jong u ya ki pulet ki bom shimlala ban bat ya ka ai haga por ba ukhan udang yai lenti ki samla pule kila ra lama haga surok bat ki perta penrem ya u bat haga tahi ka por ula herna kali bat ula lek ban tim ya ki pulet hadian kata ula syong ha surok haga syuki bashim na dukan syah bat ula hukum ya u secretary jong u ban phone ya u commissioner of police bat kena ba ki pulet ki ai jing ya da penban ya ki nong ya ki bat kim kem ya ki Ubriu ubadan jingduna khot mat bat kalok jong u kila syakem namar ba ki ainong ha uwei urunar ban penyap yau kpa jong u da ka ba ainong lailak tengka namar ba udi ya ka jaka ka ba laipo ekar kani kala jaha Karnataka kumba Syajar sans pa ngut kinong rep kilawan ban sakhilang ya ka jingrakhi ya ka Republic Day ha ka arfun reu tarik u kala lengkot ha Kartavia Path ha New Delhi lakhot sngubhaya kinong rep da katanat garep karyang jong sarkar India ka sarkar India ka nyokor ya kinong rep da ka ba shem ba kinong rep kidei ki badon ka benta ka bakrau ban penkeladur yakari ka menteri rangba ka West Bengal ka badairu ka nongyalam jong ka Trinamool Congress ka Mamata Banerjee kala ong balada jaba menteri rangba ka Bihar Nitish Kumar mino na ka kenhun jong ka liang persya ka India kanom kata than penban kan subha ya u Tejashwi Yadav ban trekam ha Bihar katma ha pedeng ka Ukraine bat ka Russia kala jandap menta arsnem kenti nrai hadu mentaru ampat yo idak ai ya ka jingkut no jong katma ka jing ya priu tang ha Ukraine marwei kala jan poi sya ka saulak ngut dang hapo ka arp sau kanta ka Russia kala ter bom hagi artili ginong ba jong ka Ukraine kata ha Donetsk bat ha Kherson ka menteri ketenat korbari jong North Korea ka Cho Son Hui kala yakendo yau menteri korbari jong China u Sun Weidong ban yakren ya ka jing trailang ha pedang gini ki artili giri ka jing yakendo jong ki ha North Korea kalong kum ka jing rakhi ya ka jing dap nyup san snem ka jing yalong paralok ha pedang ka North Korea bat ka China ki sipai jong ka Philippines ki layo ban penkelon yap ya khandai ngut ki suba leno ha ka jing siat ha Lanao del Sur province ha southern Philippines uhe sipai jong ka Philippines army ulaong bala suba ba ki runar ki bala kelon yap ki la bandai ki dekhot jong ka Daulah Islamia ka badai ka seng leno Islamic hadin new pesau snem ka South Korea kala pun kup buram ya uhe sipai jong ka United States u bala klatno u General Douglas MacArthur u sipai u ba yalam ya ka kenhun sipai jong ka United Nations ha ka thama persya ya ka North Korea hagi snem khat khandai spa sanpo hadu khat khandai spa sanpulai la ai buram ya u da ka Teguk Order of Military Merit ha ka jingyalang ka balalong ha MacArthur Memorial ha Norfolk ka badon ha Virginia ukna skol ha bilat ubadai unong India ulasya rai penksan ha ka ying bisyar ha Spain hadien bo ulasya pengat kendon ai namar ka jingyale biria shiparlok dak ba shondur yaladi ha po lingsun bat ong ba un penbetai bom ya ka lingsun ka ba usyong u Aditya Verma udai usamla pule jongka University of Bath hakapor ba ulet sa island of Menorca bad ki parlok jong u house nam arajar arfuar ulakren kai yaki dakabaong ba udai dukhot jong Taliban bad un penbetai ya kalingsun ka sarkar Colombia kala pha wan phai no yau ambassador jongka ubadon ha Argentina hadin bakala mi ga jingkan tho na president ka Argentina ya ka bau ong bau president jongka Colombia udai unong penyap brio ubashir khai but udai unong penjot ya ka Colombia
Ka sarkar Colombia kala penrem jur ya gani bat kala ong bakadai ke jingkren lapla ke bom dan syuk ke jingkit klik. Ka United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees kala be kam ya ki babungut kinong tre jongka namar bala keno baki don mentalang bat ki lekno Hamas hakapor baka Hamas ka hiarthma ya ka Israel haka new tarik u risau arajar arpulai la keno baki Hamas ki penon kamru daki kali jong kinong tre ka United Nations hakapor baki hiarthma ya ka Israel. Ka Nasser Hospital ke badan Khan Yunis ha Gaza kala dum teliu nomor ba ka jingbom dan jongga boarding. Lapun sapriang ya ki dur bat ki video ki bapen I ya ka jingdum ha ka hospital. La kena ba ki sipai Israel kila ot ya ka boarding bat kim ailat ya ki kali kit nong pangru bakin rungkin mi na ka hospital. Ka Houthi kala kam bakala siat namding ya ka jahat kit pniang jongga bilat ha Gulf of Aden. Ka bilat ru kala pentikna ya kani baga jahat jongka kala plu bat ki nong shun kila siat arteli ki namding. Ka Houthi kadang yai beteng ban hiartma ya ki jahat jongka US bat UK kum kadak ka jingkersyan ya ki Hamas ha Gaza. Ka Iran bat Pakistan kila poi sya ka jingya kren ya sok bat menta u ambassador jongka Iran ula lek phai biang sya Pakistan. U ambassador jangka Pakistan ru ula lek phai biang sya Iran ban beteng ya ka kam kum bajulong barok shikata. Kajing esok kedai hadin kajing ya keren penbaik ya pedeng u menteri ketenat korbari ka Iran bat u menteri ketenat korbari jonggari Pakistan. U Presiden Barim ke United States of America u Donald Trump unhap ban siu haduk prapulai $0.9 million. Syaka nong tokot ka E. Jean Carroll kum ka bai menrain khmat namar ka jingken to jong u persya ya ka haus nam arjar khat khandai. Ya ka ni ka hukum la penmi da ka yang bisa jong ka Manhattan Court. Ka United States kala le buram kerpang ya u ambassador jong ka India u Taranjit Singh Sandhu shwa ba un mi no na America. Laong baka jingle buram yo ambassador jongka India u bansa letno kalong ka pahe hadu kata-kata hakapa unong ruai bapau u Elton John ula let ban ruai hadu lais pa sawo teli ki jaka. U Taranjit Singh Sandhu ula let ningkong sha US kum u secretary ha Washington DC embassy house nem khat khandai spa khandai punyo. Gitu kilong kimat ko blai.